Shubor naga Slem jong Nongstoiñ Hima. Ka Khasi Students Union West Khasi Hills District Unit Hakasan Trek Ulber 8,000 apun reo kada pha daga jingtho Shaka Deputy Commissioner ka West Khasi Hills District ban pan Jingshai halor ka Slem ban pli bat sedang ya ka academic session jong ka Nongstoiñ Polytechnic Kinong yalam ka KSU kila panpao ba kipat ba ka Nongstoiñ bat ka West Khasi Hills District kila upkami linti bha ya ka Jingplie ya ka ne ka Slem puli namar ka long ka badon kam bha ban ai Jinghikai technical education shaki samla puli bat ban pli lat pli linti na ka banta ka Jingroi jong ka district bat ka jilahi barok away Shuk kila ong ru bawat la dep ban penkre ya ki babun ki jingdon kam ban sedang ya ka Nongstoiñ Polytechnic Henry hadu menta ka ni ka Slem pule kampat sedang ya ka academic session ha ka ba kan ye kalawan ra ka jing bat ka jing khuslai om tang ki samla pule Henry ru ya ki kemi ki kpa ki batrang ban pha ya la ki khon ban pule ha ka ni ka jaka pule Namar kata ka KSU West Khasi Hills District Unit kala karpat ya ka Bor Sanchar District bakan ai ka Jingshai ha ka bayade bat ki daw jong ka Slem ban play ya ka Nongstoiñ Polytechnic ha ka tarik ka batikna ban sedang ya ka academic session ki kan ram ha ka bayade bat ki try jaka Kinong yalam ka KSU kila ong ru ba na kalyang ka Deputy Commissioner kala pentikna bakan satu klar kloy ya ka ni ka kam khnang bakan ni ka Slem puli kan yat be yat renti ban yo no ban play kham kloy bat ban pan Jingshai ru na ka Education Department halor ki kan ram bayade bat ki try kendo Khasi Student Union West Khasi Hills District Unit lingba ka Education Cell jong ka district menai ka si ka santrip menai lebar kali ban ya kendo ya ka Deputy Commissioner jong ka West Khasi Hills District halor ka enta jong ka Jingplie Slem ban pleno ya ka Nongstoiñ Polytechnic ka Wayne School kiba kongsantam jong ka district na kanta ki kena pule kiba latrang ya kan ka school ba kan yok ban yok pule no ha kan ka school ba kabalong way na thiet jong ka pule pati hapo ka district ba nila yok ban ya kan do ya ka DC jong ka West Khasi Hills ban ya clear ya kren halor kan ka benta ban prino ya kan ka school khnang ba khna pule ki yo ban pule no ban yo ban ya no khmat ya ka jing pule jing khna ka la thrang na do menshwa bat hadin bang le kundo ya ka Deputy Commissioner jong ka district ka jongi kala pular ban tur klar ya kan ka benta ban priya no khmat ban nomor Slem syu nak benta ka Jingplie ya kan ka school bat ru ya ki kenrum keram ki badon lang ha kete ka school namar ka Jingbom ya Shai jong ki try jaka bat ka Department of Education halo ka Jingthong kam ya ki lan donors jong kete ka jaka te nagaliang jong ka DC jong ka district ro telah kular bantu kelar ka kita bat ban panek Jingshai halor kan ka benta nak benta ba kanom sa tem ka Jingplie bat ka Jingplie khmat ya kan ka school ba ka jongi hapo kan ka district nak liam jongi kum ki record jong ka sen ni sengu ya ka DC kepala simkhia ya kan ka kam nak benta ban priya bet priya donte baru ban tukla kham kloy nak benta ban yo ban pri nak kan ka school khnam ba kan long ke jing nong ya ka dong ka than ya ki kemi pa ba kham tam e khna school la thrang ban pule ha kan ka school